Shubor nakaslem jong unong san hima. Kinong snong kasnong mau ba malim simship ne kasing hila penong ke jingjit yorang ba snong bathamai ha ka bagi kintai bat senrang ke bala palat kat pras nem garta kilawan manishim bentalang ki arngut kirang ba ki bami banyak kon ya kani ka kam kide uba arestun thaba baruba kishan nong kenri kipat ba jong kasnong kilajit uba arestun thaba kum urang ba snong bathamai kani kasnong lingba ka election bala penong ha kalai tre gujilio arajar apulai attended child secondary school katkum karul shiphau lai jong ka administrative of Williams Aimship rules Arjar Khatsan Jongka KHAD appointment and succession of CM deputy CM electors and Rangbashnong of Williams Aimship Jongka KHAD appointment and succession of CM deputy CM electors and Rangbashnong of Williams Aimship Act Arjar Hinyo uba arestun ulayo arspa khat pravot katbau ubalaya kon persha na kabenta kani ka kam Rangbashnong uba kishanong kan ripan ulayo shispa arpun rio vote Kajing tap vote kelas sedang nadu kapor, prabaji men step hadu kapor, kat arbaji men sengi, hapideng kajing songset kinong kersan kibana katmak tien, kala jan dondu kajingan ya kabajur. Kani kajingan ya kala jan pensange ya kajing tap vote, tat hadu ba ki arngut ki bayakon ya kani ke election, kilaya penbed ban beteng bed. Katkum kabor bala pen kamti haki da ka office usim ka hima malim ban penyat ya kani ka election haring kat ki riurang ba kasnong hadian kani ka jingi tap vote bala yat bed ya renti tat hadu banda nyo bat pen benai ka result do ba David sim li rang ba snong barim kani kasnong Gambar dengan layu ni. Panas semua pelada panas. Mana ban simres ni? Mana ban simres ada jaya. Nah, ini lagi belok ni bro. Panas kok ikhlas. Biar badan kerja mau masih. Ya, sedikit lepas so. Sulai. Setelah sebelum selesai. Yo banjir yo pas nong berkurang. De apdeng ka por ka bakem simnai stel. Ngala banya kundu banya pelejengmut sapang gani ka kam banjir yo pas nong. De ilaya opat ko menta ka singi ban yo berpendap gani kam. Bad ngai iba kalaya baik kalaya renti. Bad ngai iba ka long kadang jongka jingkala bat ban yo ban punya ke sistem ko ba mai banang ni sekhmat kinong song jungi baro ye dong teli ban nyen yo ban ya be ya renti aka jing song song song
bat kowe kalong ba ngin ya la hi ban trelang abang ye kundu kumne wat ka jingram ka jingjop kadon hi ka jingim ju breu ya ngai khuble ni kungai eris thaba bi lala ban yo ka jingjop jur i padu bi lala penyang ye kini ban ya ai ka khubon juga di sultanat namta ka senang badan ibe ba kena na dong hi ba yo ya kini ka jingjop bat kumtaru ye bisa ibe ki pajba ba pilala ban poi renti ban kersan ya kene ka jikun bet ka jungi ban yo yu rumah senang batumai Kau ngisam ngai ngu beli terai kandat nunggu nang kau nang tak kena kesengi ke bajop bagi ikai baro ia be ia renti ke jingjing rang bak senong akaba baro ke nok song senong pen pau kata ke jingjing teli kaba ki wan sakmat banjit dengan ka kam senong kabang ia jit mentah hadien khan riu senam hadien be ba debit ila song than mana la sa slot ya kabor hadien be namta jeng kesanat di hadien ke jingjing song ke jongi ke jing pen ya jing ba debit kepala poi di khan riu senam takkan liang ki nok song senong takkan rai lang ki baro ki nok song senong gilarai ban penyang yang hadin bai ba debit imtre su ban yang ni kakam bai lai tiru mai iru yang ai karai pai ba hadin karai pai ba kani kede karai pai ba kabang ski ban kade ko jing job kam de ke jing job kajonga kede ke jing job ni oh jing job kade ke jing pai ba bat kumjuru kini ke baro kade ke jing tre sitom jing ba debit khan riu snam bau ni riu so ba ngi khet ta kasngi ha uso ba ngi khet udai hadin khan riu snam hadin bagi ki wanja ndai hapo si bana ilalaan pelong election bat baro ki nong snong ya ke jing kersan ngi banyawan participate ke ni ka jingjir rang ba snong hakaba khadu ngalalong ta unong job bat kan ka kredit hi bat ka buram gali sigi nong snong ju mau ba baro khoj nadu ki senglong kemi hamtam seng samla bat ki nong snong nadu ki khlong ki khana bat ini wei ru ki jai ban riu ki ba ai ke jing kersan dengan adin ban akhmat bat khamda la bat khamda iu nga sai sien ngai khubli phi sia baro khoj ba dei ke jing kersan ke jungti pani jakbat inya trei namta kan ka snong inya trei ka kam ke babha kumbangi la trei bro sikata bat ka jing yalam apo ka jong jonga hi kumi rang ba snong ka bagi mendit ka bagi pai ba ke la ai ban ka kermen bagai ka ba pila ai ka mendit taski kumba pila ji dengan ka kam rungan trei kum tam ta jong pi ban ka kermen manginya ya ini ka kam banang ni inumia penmi kanu ka jing iu ndrei ka jing job kala dei lupa ka jongi bangila job bangilej bani paranok jong snawang ning ini don kanu ka iu bat ngile ka basuk ka basan jing isam bat ngapan mana akani ka por ba kani ka jingelang ka bang taski kalawai.